Kaseng Kongres kabari kaseng san perthai kabla rimtam hapo kari India. Para kaju kaporu kaseng kabla senchar la bun snem hapo kari kumju hapo kajala Meghalaya. Minta ka kenti kelas tang pan penklan nyala de tak ba bujli ki nong yalam. Hapo kajala ya ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC rula penthamai yo president da ka AICC kala thum thmai no da ba Vincent H Pala ubalong MP ke Shillong constituency Shakalok Sabha. Habai day bakani ke jingsha thum thmai jung president Shillong mil ukurwa ka atiar layo ban yakran baki katu kat ningot ki MLA bat ki MDC ka party congress halor ka jingsngo jung ki halor nongilam batmai Iba Vincent H Pala ilalong lupa u MP u balapan iya ka jingla la jong ban job yaki elections ban kener yala kijong kikti lembah ki schemes jong i ban yaram ban dailem ya kane ka jela jongi khamtam kane ka lan jongi jong ki khasi ki jantia te kamdon kano ka jing sngo pher bayai ba Vincent lapan khamti menta be in lam khmat ya ka seng congress como president ban rengkat ru ka AICC kala jet ya laingut ki working presidents ki ban yarap ye i namar ba ide UMP idon hapo Delhi naka Henry Benai indon sha Delhi hado shipau benai te naka shipau benai indon ha Delhi tharai nyau benai pra benai inumla ba intre ya kakam ladangi kum ki working presidents nginum yarap lem ye i ba in penkre bat ba intre ya kakam kum president ngidon kam ha kani kapor ban kan mau ba ka election arajar arfulai ka up bat kalanang jan ngidon ru artli ki by elections hapo ka state ka jongi ka wai ka bade hapo Mauring Kening constituency ka wai bade shathi shathan Garo Hills kataru ka de ka wai ka issue ka badang sa pending te ngakmen shibon ba ka AICC kala penmi madan ya kani ka team jong ka party bangin la bangin sedang bangin tray ye ki kam ki badon kam kani ka jingjet jong ka AICC ya kani ka kenhon jongi saungut kadai ka thong nakabenta jongi saungut ngimtip hado kat no ngin la bangin te song Nrei ngitip ba lajit ingi bat kadai ka kamram ka jongi bangin IT kat bala ban pentelem ya kasan perthai ka bangi yu ihi kumbakalong menta katlot ka julor bat kibabon gijingkali kibami nakapor syakapor kamdai ka basisya kumta ba mdon ka jinghun dang menin dang dep ay kata kajing penbenar bai ba Vincent Palai day to president batamai jong kapati kejungi nga nget ba kamlong kumta ngidei banhun but watla kapati kejungi kababun kita ki real mikmat kibala banket banba ya kaseng but kibalalong lupa kibalalong experience ba tingangan suang baitang kum ni kamdon kum kata kajing khonyo kamdon kum kata kajing artatin ngila debrai nadu hakapor ba i president ba rim jongi ilapen pau ba imla syu bankit ya kakam president jong kapati ke jongi kabadai nadu arajar khat khandai ngilaya ap kata bad kaladon kejing perkhat perdan ke ba jeliu bha ka balek si piu pat ba pimtip kumno mi kita ke kerteng kim shumi tang namar badon kambon jong iwe ne arngut rei kaladei kejing ya selok lang kaladei kejing ya keren lang bat ngas syamba kum haini ipor kindon hi kita ki forces lani kita ki jing persyang ban penpau ba kamdon ke jing hun rengaong ye phi ngin hun ngin trei ngia don haduk saungun ladadon kanu ke jing bom ya
Sengotho jengmut hapedeng iwei na pedeng jongi kidon patlai kiwei kiban wan kiban pensyai kidon patlai kiwei kiban pentai ti kadai ke team of 4 bat nganganget hi ba ladak comeback ke jing ya keren bat iwei kidon lai kiwei ki ba phila ban le ya keren bat kandon kata ke jing ya rap iwei ke jing benrap iwei bat ngati nganget ba kamdon kanu ke kelumar kamdon kanu ke jing bam hun bat jing bam kemen ba ka parti jungi kala peni ya ke tim thamai ka bam la long baki kertong yale election kin ong ba kirem na kadaw jong uway ne Arnold Kibriyo ngatharay la ngala don ha ka politics la kata posnem pat ngangatip ba ka jing persyang ban penrem yangi kandon ben henry ladapi tresitom ladapi don rengkat berupat ba ladapi le ya ka benta ka chongpi ka pidei ban le mana bala ban penrem ya pi namar ublai ru uta asyun ye kitu ki bayarap ya lade tingangam nget ba uta wai ubriu ula ban penpulom ya ka election jongno hot ha kapor ka bangia apply tiket la ban bon kinong apply ka parti kala ban ai tiket tang yu wai ubriu la ne ka wai ka briu ti khendet ita i calculation ila ban pher hang ni hang tai kibarem man hakini om nakadaw jong mano bayale persya napo kasem ndrei day na kidaw jong kapisa day na kiway pat kidaw kiba ngiklem la bangin tesok ndrei ka arfulay kan wan sakman ngin persyang kat balahi kum mga yoi mga banpet ba kata ka jingjit jong ki kertong kan wan nakasud upat ba bad ngangen bangan pet ngor bat bangan ngap bat ngan ai ya kata ka advice ne ka jing ai jing mud ya baro ki working presidents ki bangin ya shonglang rengkat bat kahai kaman jungi kabade ke AICC lada UMP ujongi udang la banjok hapdeng jong ka san perthai umsal kumha kani ka election ka baladem ha ka bangidon ha ka opposition katahi hanga kadai kata ka jubab bau pat bau ai bat kersan biang ya UMP jongi kandon bet hi ka jing bam hun kindon si persen 8% lai persen kibriu kiban wo dong wo kejan ringan ong yepi lada u candidate jongi udang job wat langi don hapdeng jong ka opposition hapdeng jong ka jing ya ther pisa ka basyarkai kamut ba ulale ya la ka kamram ba uyo biang ya ka jing kersan jong ki pat ba jong ka kasi jaitia region tingam ngen bakan don kanu ka jing bakla lom kum ta tingila ya kan tajlut kenyi ba pala rei kata ka de ka politics kindon bet kita ki forces ki ban keli kini ki jing keli rei ngi syai ngi bet meningkong ngi di banyan syau upat ba ban ngap ya ka sur jong upat ba ngin hapan jet iki kertong election kat kum ka long briu ka man briu jong kita ki ba apply ya ka ticket ka baningkong kan dei kata ka baar ka long kani ka infighting hapok ka political party jongi ka bala long chronic adu bong ngidi ban rat ding khong swaya kata ngin wat kilat kilenti ban pet ba kani ka jing bam hun ya kanu ka rai ru kan do jat no kalalong gum ka jing pangpung ka tu ka cancer ma longgum ka cancer tinrei pindapai kwat pat sikiwi ki political parties ru pat don hivi ka we ru ka political party ka ban shuhun ben kajing ya kani kajing ya sat kajing ya kaja ka don ben namar hala ijong i political party ilong kum i yeng trap don ben laki jong ki opinion tingas ngau kata ka de ka bangin hapan ya keren bah ban tentu jan ya kani ka infighting kawai pada ke isu kalong ngidi ban pai kmat ki isu jong ka jelaki bedon kam kerki kum kani ka por kum no bangin ya dayo pot usam ujongi
bat banginum sya yano ru ban ship yikirai kibaki try muluk try jaka kimpat don lang hakaju kejing berkat kumba kalong menta kin syom ki he sarkar banya rayu pot usam kumha ka jella ka jongi kano kata ka jaka jong ka sarkar hato kita ki try jaka ki try muluk ladon balet banya wer banya khana banya keren ngi kwa banya da ya ka hok jong ki try jaka ki badai ki try snong jong ki try jong ki jaka la jong ki try snong kalau ada tukang notification bakilah tung ya iba Vincent Pala MP kum presiden jongka nang Meghalaya Pradesh Congress Committee hawa dei berkani ka kam agin syangila pan ya kani ka ban pen kelai presiden barim la bunsnem tamba mentakala dep tingila so kemen gen cibun manila yo presiden but mai menda nomor ba presiden barim Dr. Bam pli ila kreni ba imla ken bunkit kani ka kam ko bakhya bante song ban penyaya ke parti apa ke state Meghalaya ke tengi kemen sibun ke ba kala ila yo ke minta presiden mai ini akan jadi sengojung ini right person de nomor pi de MP la right term minta bala shangi ki life pun rutli constituency berangit segaruru ila shangi de experience bala dan kata TV on pinang kumu ba long fit pala di kan aku jadi sengojung kan long fit pala ini di beliau ba ki boxar ba yang dia ba dan kono ke jengwit jeng ayu ba ban melawan mi sebar ban melawan mi seperti ke jingel election nim dia pun dokti yeno aga jingel kindan ki benta ki per kaba aku mu candidate pdi musuh mu benda ledi nak kita ki jing persya ini bicu kena pelin bodi na utang rem na utang job tu kami hap kai aku lah kandan ke jingla kalong ba minta bapala di beri bolong aktif dia minta in hab ono ya ke parti in hab stang ban rebuild biangking nomor ars ne minta beli Dr. Bom Dr. Burami Dr. Celestin Lingdo imshimla tang ban lum yaki meeting tang ban kan yaki presidential ki block ba fresh imshimla nomor ki daw na ki daw ba fer lam de ki personal reasons room ngeta tingi mi ap ngino mi poisa ta hinrei minta tingila lakin imda ngila sedang ban inap sedang ban pin klein ye ka parti aman lagi jaga marada ka clear ka klein ne mut baro kan yai bet yai runti apa parliament dulu idan ki binta ba ila race ki issues no state of Meghalaya de kum ba fite bro ngire ki parti ko ba hai Congress party hoi minta parliament ki members la khamduna te hinrei ke ki binta ba ina ila hable nam ta state ila pinde bila jako kamram but inang lerum taru kat man badan ki parliament sessions ichi attend mo dila film kren maknaru pila submit de ki motions ki resolutions dikatai ke bable bomsan di shagi constituency ru ba per kat sabang yo te ki ong nilayo scheme na mapala tam ta tumot ila atri ka kam ka parti ka ba yar ka ba hai kendan ki opinion ki ba per jong ki wiki nong kit kam de kita tingi habi kren ke men pen baik nan jing ere anga simet na sungo ba ka parti tingi de benya surut ru kenang ba gin wa dia ka jing sisha kenang ba gin laban solve ka matter kan problem kan Dewan Pediang ya kan ka notification ya kan ka rai jong kai command nomor balik nilabun degi benai bang ile ibu ke jing dawa ba kai command ke dewan thum no dia presiden
kadau kalong ba i Dr. Celestine Lingdo i bala long Presiden juga MPCC berskata i lakwa ban ino no e kakam namar ba hidon kidau personal jong i ke ba imla ba in beteng shu kam te nakaliang jong i kumba phi tip ni layo mane phlu jimut para MLA kum ka CLP brokowai te berskata ngilaya recommend ba ngilai persyang ban pha da ka kerteng jong i ba Charles Pengrok Rei kadau nimtip ya ke kadau ba iba Charles Imchimyo te ka high command ka jit iba Vincent Pala malong president kani gede ka por ka ba ka parti ni don kam ya u leader ka parti ka don kam ya u leader namar balai ba hakat kini kibna hakat kini kitayo i Dr. Celestine Lindo imjuan officio nado kapor ba i iloong ba in ino no e kakam te kakam jo ka parti la shu i ranghang ndon nong yalam ndon president te namar kata kadau hakum kan kapor haba ka high command kala thum ya u president ni ngimban se bengi dewan pediang bet ya karai jong ka parti high command bat ngi dewan ya ai ya kata ka ketiga mon ketiga diang ban ya tre rengkat ban penhek pensan ban penbahaya parti kongres mentan adu baulong presiden jong ke MPCC ni kermet ba unyai katkum ka prosedur jong ka parti kongres kade ka parti ke barim tam hakari jungi kidon ki ideologies kidon ki rukom penyat ya kane ka parti bat ni baro ni buram ya ke rukom penyat jong ka parti te nomor kata kadau ngingit ba presiden ubat hamai un board dien ya kita ki rules but ki procedures ki ba ka parti kadon pat ka bala board bat bala buram hakini ki snem baro ki bala ni nindo ni kermen ba ni kwa ba nginang yo khambon shu ki seat haka election ka ba arkulai te ngingit ba da ka jinge trail kat ba duba Vincent Pala bat ka team ka batmai ngingit ba nginang la ban ai ka jing syakri khamba shu ya upai ba jong jala ka ba khmat ka kongres ka bade bale ka de ban penyateli shwa ya ka parti ngide ban yateli kum ka wei ka seng ngide ban ya treshitom ngide ban sedang ba ngin ya let syamadan ban tip ya ki jing jong upai ba keba ngidon kam yau nong sarai baklido nak berta ban pertanya ke parti nak berta parti organisasi ni away maka election ru kalajan how you arjar apply ngidon setang sistem tam ai berkret ti sudai manong bakalong kapor ke babian begini ono ngani kapor bat bembon na kalian jongki notri parti nukasan parti ka jelai berkowe lakwa dik benyo yo presiden upura badika komiti hi berkowe kebaskan bada kai ka bakale na kalian ka AICC tolong ka bade na ka mata jungi ka jela na ka parti yang po Meghalaya kan jo MP tolong bade sa ti bat push bani kran bat ki minister union minister bat ki official joka sarkar India ngintip ayu manginang ne namar ladang ngimyo i kot kebon ngimi i social media marba pala kum kini umju kampung be hot ki jingkran ke ba ya dei bat ka jing bom ler joka sarkar hangni yang tai kidon kita kendiat reki kam ki ba ulek de umju puturo ta kadau sibon ki kam ngin namla suban jari kita ki mata ki ba kumu MP na do araja kendai hadu mata ulung MP ulek na mata jungi kan ke jalan